masuk ni tuai ni kamatari yang kesem jong kong Joblin Sangriang berbak Tobias Karpuri berkamtam nak kamatari sing kai kun jongki Francesca Lawai Sangriang nak kamatari Pilarisa Dekar wendu biok ya kecing kuat cingkia bidon rumah tahap hospital nak kamatari cingkia thai kaman sim jong iyo anis nongrum but John Star nongrum Simjirwai stang mas bukit nomor lais pak lai bukuntai. Kakatang pa padukon baraman sem bakod. Amen. Kajung e jung trai jung yu Jesus Christ bad kajung e jung oblay lembar kajung slog jung omen sem bakod. Na rangkat bad pi baro. Ni ay kajung snungu ni ay kajung yaro kaboram kanam bad kajung mane kajung ya oblay utrai jung Baula ri bala sumaringi bala pendap bala penbiang ya kejung don kam jung ibaro badula yai rengkat badngi hakine kisngi ki bladap daileng ba kejung don rengkat kejung ubadngi mangiyo ya kejung koit kejung khia akamat berkemen sem daileng ba kejung aibor kejung u kebangi lala pendap ya ki kamram jungi Pada lengba kejeng ri kejeng sumar kejeng u yang ina kejeng pang na kejeng stom na kejeng ma kejeng mesau ngila ban yang menta ha keneka klemat ha khmat kaduan kadupan kejeng u ban subenta ha kene kejeng la niam tekumta ko hanmen ko parato ken ngi pen khut ngi pen subai la de da ka ba ngi pen map ha khmat utrai nak benta baro ki pop ki sang ki bangila le ha kene kisngi ki bladap I botrai daga jingi snei gejungu un map un sat yagi pop jungi baro ban mamangi ngilong sisa kita ki breu ki ba khoj bat ki breu ki badan hak ban priang yu jisu ha ka yu kores ba khoj takum ta da ka jing kloi ga jungi ban pen bai yala ka jong ga jingim ngin phai khmat chotrai da ka bangi aduai nga phla Hau blay badan bor baro badepi ko hanman ko para bangla le pop subun da kicing perkat da kicten da kikam da kicing leklet da kicing le palat jonga da kicing le palat jonga da kicing le palat bakra we jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakoj kabaya sa kate sati ya ke angel bat kirukoj badepi ko hanman ko para Banduai nak banta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom chukut amen kan rat ko blay isne yangi try kan rat ko blay isne yangi Toma ko Kristo rap ko no penem jangi penem yangi try kan rat ko blaze ne yangi try kan rat ko blaze ne yangi Kristo ma ko Kristo rap ko no penem changi penem yangi tong ni aduai
Giduwai na gebenta baro gijing temu kibangi labu kerpang kerpang akan ikesngi ngikan mau banduai na gebenta gijing jatai jong kebensim jong I dinos tongni ai botrai un ai I ya gijing jatai bom jukut hakahima beneng gijing u. To ai bau mensim bakoi jong me ko trai ngi kerpat un te kerhai hangi ya gijing ai ba kenca mensim. Kenang ba un ai hangi kadanut kabapan singo bahaya me bad kebasbun un penlong yangi bangin pendap ya kamon jong me daw turai jong Jesus Christ ukun jong me ube yambat basan sha ringkad bad me ha ga jong along kaway jong omen simba kuj ublay junam la junam amen. Kajing pule nakikam jong ki apostol hakata kapor bo ukwa bantep yakadaw basisha balay kiju kilakin no yu Paulus urang ba sipai ula pelat no yu nakajingkum bat ula hukum yakirang ba lingdo bat yakador bar banyalum hang nangta ulawan lam yu Paulus bat ula penyeng yu hakmat jongki henry haba Paulus ula yoi basibenta ulalong Kisadusi, bat sibenta pat ki Parisi, ula pertajam hakadorbar, kupara ngalong uparisi, ukun jong ki Parisi, bat kadai syapang kajing kmi ilinti, bat kajing mi pat jong ki bayap, bangan sya tian bishar. Utang syuong yakane lami kajing yakaja hapdeng jong ki Parisi bat Kisadusi. Bat upat ba ulayap pat arliang naba Kisadusi kiong ba omdon jingmi pat lamne angel lamne mensim henry ki Parisi kinget hakine baro te lami kajing kiwin kabajor bat katto katne kistat an kibadai nakakinhun ki Parisi kilayeng balakran pene Ngimlap ay kabasniw haune ubriw. Mano batep yakamensim ne uangal ubalakran hau. Bat haba kata kajing yakaja kalakela sya kajing pin ibor. Urang ba sipai. Ba uting yokin syupatar lingkot lingkai yo Paulus. Ula hukum yakisipai ban hiar bat ban pinlat jubor yo Naki bat ban yalam yu syapo kakut. Hakamit kababut utrai ulayang hajan jeng bat ulaong. Tu yang skem namar kumba pilas saki yang hapdeng ha Jerusalem. Kumta pidai ban yang sakiru harum. Kaktien jeng utrai. Kadriu nomor Druspa Praputra. Riwayat Tifuan Ba. Try
utrai udon rainkat bat pi ka jing pule na ka gospel bakut kat kum u Yohanes burom hami utrai hakata kapor u Jisu lakmit yalaki kmat shabneng bat ula duai u ong kok pa bakut ngam duai tang nak banta jong kine Henry nak banta jong kitoru ki bangej hanga da kaktin jongki bat baro kindup yalong ko wei kumba mame kopa melong hanga bat nga hame bamakiru kinlong hangi ba kapertei kandup ngej bamela pha yanga ya kaburam kabamela ai hanga ngala ai haki knang ba kindup yalong kawai kumba ngiru ngilong kawai nga haki bad me hanga ba kindup lalong ba janai kawai ba kumta kaprathei kandup tep ba melapha yanga bad me la it yaki kumba me la it yanga kopa nga kwa ba makiru kito ya kiba mela ai hanga kin ya don rengkat bat nga hangta haba ngadon bakin dubyo I ya kaburam jonga kabamel ai hanga ha ka jing e jung me yanga shwab en tau ya ka perthei ko pa bahok ka perthei kamsyam lai tu yame henry nga lai tu yame bat kine kitep bamela pha yanga nga lapen itu ya ka kerteng jung me haki bat ngam nang pinito yaka da ka jing e ka ba mela e yanga kan dub don haki bat nga haki ka gospel jong utrai ka jing ro yame ko kres ko hanmen ko para habang ipet saudong jongi hakaim lang kasalang ha kaying kasem kajungi ne ha kajungi ade jungi bat ki paralok bat ki paramarjan ngi isisha ba kata kajing long kawai kaladuna bat ngila banong kalajar ngai na kaim lang kasalang kajungi Nguyui tang gejing huri hura sudah. Nguyui tang gejing sneu sudah. Nguyomat tang ya gejikan at sudah. Den macakadaw menta kesngi nguyok sneu haga gospel. Ujisu. Ubadai ubelay jungi. Ubadai nong suspa jungi. Uyoi ya kene kak kabaja. Ha kene keperthei. Kabalaja menta. Bat kumcuruk kaban saja lane kan salong. Haki sngi kibeladep. Ha kajing im jungi. Ki khon ki jung u ha ka jung im jungi ki balangej u ki bla padiang u den matakadaw uduai kerpang ken na ka banta ka jing long ka wei jungi wala dang yidon ha kanu kano ka banta jung ka jung im jungi wala dang yidon ha kanu kano ka kendong ka kensrot jong ka ne ka perthei wala dang yidon ha kanu kano ka jing yo mat jungi ha ka ying ka semla ne ha ka jung im ka jungi Ujisu kwa yang abadepi bangin yalong kawai. Balai ukwa yangi ban yalong kawai. Namar ba ulakot yangi balong kita ki ban ai sakhi u. Ban ngidon kam kain ko hanman ko para ban yalong kawai ha baro kilyang. Om dai tang ha ka bangi asong ha ka ju ka ying. Han rei ngi dai ban yalong kawai ha ka imlang kasalang. Haka jing ya dei jingi da ka ba ngidon ya kata ka jing e ka basisha ka jing e ka basisha ka ba ublei ukpa ula ai hau Jisu ba Jisu kon ula pendepura ya kata ka jing e jong u hau blei da ka ba ula hak ya kamram ka jing u lang ba ka ne ka jing e Jisu ula pensaki ya ka jing e ka jong blei ha ka perthai bro ka wei bad hanga ba phi ban mangiru ken lengba kanai kajing ya ej kajing markel yang kajing ej ke bahak kajing ej ke basisha kajing ej ke bajileu ka bomdon kano kajing arsap
bom don kanu ka jing khwan la de lane ka jing kwa man toy la de leng ba kata ka jing ye ke jing i wei ko han men ko para ngila banlong ki sakhi ngila banlong ki sakhi na ka banta ka borom jong blai ngila banlong ki sakhi na ka banta jong u jisu ubadai ka gospel ka ba mangama pi ngi haban pan bana leng ba ka jing im jungi kham tame leng ba ka jing e ka jungi ngi ong ban ngi tep ublai ulong ka jing e haba mangi ngi don ka ne ka jing e halade ada bat haba ngi la ban aya ka ne ka jing e mar ka liang ko han men ko para ki wei kin yo mat bat kin yo i ba ngi long bat ngi don kata ka jing long blai ha ka jing em jungi tat hadu kata ko han men ko para ngimpat long kisakhi jong blai ha ka jing em jungi den mata ka daw kli ka halade menta ka sngi ngi dei ban pen pau ha ka prathei menta ka sngi ko han men ko para bangi don kata ka jing e bat ladang ngimpat don kata ka jing e ha ka jing em jungi ngimpat long sisa ki khon jong blai ngimpat long sisa kita ki bangej ha blai ngimpat long sisa kita ki kristan ki basisa tang ladang ngidon ka jing e ha ka jing em jungi ko han men ko para ngila ban sakhi ya oblai ha ka perthai baro ka wei bar ka perthai ro lang ba kana ka jing e jungi kan wan ban pediang ya oblai ha ka jing em jungki bar habangi pediang ya oblai ha ka jing em jungi baro baladang ngidon sisai kana ka jing e ha ka jing em jungi ko han men ko para ngim yo isu ken ya kana ka jing huri hura ya kana ka jing ya pat ka jing ya pra ne ya kana ka jing ya kan at ha ka im lang ka salang ka jingi ha ka yin ka sem jingi ha ka jing ya de jingi markel yang ko han men ko para kumno ken ngila ban pen pau ya kana ka jing it ka jingi ha kana ka perthai ha kana ka juk ka bamanta to ken ngin sim ko wei habang yong lane ladangi kwa ban pen pau ya kana ka jing it ka jingi markel yang ngi dei bandon ka jing pediang ya ki wei ha ka jing em jungi ladangim pediang ya ki wei ha ka jing em jungi ladangi don ka man sem bau ne lane ka ne kini ki jaj ben riu ki ap her ban nga habangim padlong habangim padon ka ne ka man sem ban pediang ya ki wei ha ka jing em jungi ladangim don ka man sem ban pediang ya ki haka kran ka khana ka jungi haka yai ka yeng ka jungi haka bam ka de ka jungi lane ha barok ki kam ki bangila ladangim laban pediang ye ki wei haka jing em jungi ngim padon kana ka jing e dei tma ka daw ning ko na sabe ngi dei ban pediang kelum ya barok ki wei klam don kano ka jing pet ka bar sap klam don kano ka jing kentaj ya ki wala da ki long wala ki don haka no ka bah ka banta jong jing em ki jung ki ngi dei ban pediang ye ki haka danut ke jungi haka jung em jungi haki kam ki jam jungi baro ka baning kong ka ba arpat ngi dei bandon kata ka jing sngu thu yaki hoj ka jing mor ka jing perkhat hoj ka perkhat ka perdan jungki hoj ka kten ka thali ka jungki kadan ka jing ya pher nanga kadan ka jing ya pher na phi habangi pe habangi ai habangi ki habangi em ngi le kana ka kam nyo i kata ka jing don ka jing ya pher haki kam ki jam haki jing le ki jing ong jungi han rei ko han men ko para ladang ngi la ban snu thu ye ki ladang ngi la ban pediang ya ke e ka ba ki ai la ne ki ong la ne ki le haki jing em jungi ba ladang ngi la ban yo i ka e ka ba ha ke ba ki la le ban ngi la ban pediang ya ke e kata ka jing duna ka jungki ko han men ko para habangi don ka ne ka jing snu thu ngi la ban ong ke bangi don ka jing e ha ka jing em jungi lane hangi i wei pai wei kababut pat ko han men ko para kampat biang yang aba de pi bangin priang ye kuwei kampat biang yang aba de pi kampat pura yang aba de pi ba mangingin sngutu ye kuwei han rei ngidon kamru pandon kata kaman sem ka jing kloi ban map habaki duna habaki bakla ban ngidon ru ngidon kamru bandon ya kata kaman sem ban ong ba ngaru ngala bakla ngaru ngalu duna sngoba map yang kane ka jing ya map markaliang bat kane ka jing pediang ya ka jing ya kane ka jing map bangidon kam markaliang lengba kane ka jing ya map ka jingi ko han men ko para ngila ban ong halade bangila don ya kane ka jing e ka jong blai den matakadaw ko han men ko para menta ka sngi u jisu u habau duai na ka banta junga ba jung pi na ka banta kane ka jing along ko we gu jingi ukwa shisha kenyangi
bangin ya kene ke jing yalong ka we jingi lengba ka jing e blai ka bangi la yo ha ka jing te kum ta to ken ko han men ko para ngin khabrib lagi jong ki khmat ngin IT yala de ha ka jat ka ding phana ukres ubala padiang ya ka parthai barok ka we ha ka donot ka jing ukres ubala snu tholot ya ki bro ki babha ya ki bro ki pop ha ka jing jing ha ka donot ka jing ukres ubala map wat ya gitu kiba pen sutom kito kiba laben kito kiba peniab yu ai bakane baro lengba kabor jung ukres kanwan ban urlong hanga badai pi bangila balong sisa kita kisaki jong ublai bangila sisa ban long kita kibreu kiba pen priang ya ke jing blai ke bangila yo ha ke jing jungi jarja duai badai ti la de how try en yoro yau Jesus Christ Jinom la jinom amen ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nganget hau blai pa badan bor baro punong chao ka peneng bat ka khendau badau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bola pondom bola khana kamariate soti Pontius Pilatus lasanar pnai u laya balateb yu layar shikbayab hagasngi ke balai lami patne ke bayab ula kiu sabeneng usong sukamanu blai pa badan bor baro nang tawan pat ban bisar ke beem ke bayab ngangeit hau man sim bakhoj hakabalang kathlek bakhoj hagasngi selok kerukoj hagasngi map ikipop hagasngi pat kado bat hagasngi embom cukut amen Laispa en de Kukra. Toduai ko para baka jengknya jenga bajong phi kan long bapriang hunak madu blai pa badan bor baro ti jeng phi na ka banta ka jeng ro bat borom bat kerteng ka jengu ka jeng mantoy yangi bat balang bakhu jengu baro ko wei tos ngau san ai ban pan khu ya kene ka chen ai ko trai ngi karpat badak ba me pediang ya ka jeng terwa jong ka jengknya bakan jaman sim to penjana yangi banlong ke jing terwa bom cukut hame dau kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi to kentu yala ki danot to nginai ngui utrai blai jungi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngui yeme ko kan rat ko pa bo ko blai badan bor bad bom chukut leng bao trai jungiu Jesus Christ ubalapan pausen na habaro gisan ran jungu haden ga jungmi pa jungu ulakan tiu yu shabneng hakmat jungki ba un penlong yangi kinong yo banta ha ga jinglong blai jungu namar kata haba ladap miar da ga jingmen paska ka prathai baro ga wei ko risa da ga jingya ro yame ki bor beneng ro bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya ga jing ruai jong ka burom jong me
bat kia penbena klem sange. Kudu try, but kudu blank ipan, leng babu take it up, nakaburam chong me. Wayo sana shatrong, wayo sana klem good, wayo sana you blank junong. Royu tabawan, haka kerteng utrai, leng bat protect it up, dakaburam chong me. Wayo sana shatrong, wayo sana klem good, wayo sana you bless junong. Dashisha malong bukhot katrai, katamay jong kajing khoj baro. Namar kata ngikir paat yame, topen khoj pankantang ya kine kajing terwa jungi, dag bapa yaman sim jungi, kum kamjer halor jongki, bakin kelalong yangi, kamet bat kasnam jong utrai jungi uji Yesu Kristus. Hakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya kajing sha sutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran uong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba NIT na kabenta jongpi. Ha kecukurkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yeme ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta gejung map ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Katasin Bangi bam yu ne ukpu, bangi kane kakure even naya jiyam jombe kotre tada du menwa namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi kibabit ban yeng hakmat jong me bat ban sakri me dag bas red ngi karpat me bangi kibayo banta kamet bat kasna mokres ngin long kiba lapaniatali ka wei da oman sembakot token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang asatla ka prathe bat to pensiona ya ka ha gajung e rengkat bat ulio pa ba ko jongi ubul berdo bishop jongi kakan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan maulemru ya ki handman ki para shenrang bat kan thei ki baliat ya da ka bekerman ya ka jingmi pat kerpang na ka benta I dinos tongi bat baro ki handman ki para ki balaklat no badia baro ki balaklat no aga jingi snei jungme to padiang ki sa ka jing shai ka khmat jungme to isnei yang I baro ngi kerpa dia me baringkat bat kamaria te soti bakoj ka kmi jong oblei
ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj mat barok rukhoj ki belapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat pengenira abat pendan buram yeme daw kun jung me u Jesu Christ. Da ulam badu bad ha u kan long me blek pa badan bor ha gijing long ka we jung men sem ba khut barok ka bram bar gijing ro chu nom la chu nom amen kumlah kum yang gi daw nong panem bat kumlah hikai dak tin blai ngi nod ba nong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakut ka teng jung me kan wan ka hima jung me ka long ka mon jung me ha ka khandeu kumba habneng ra yingi mata ka jimbam jungi ka ba hala ka sngi batamab yingi kerengkang jungi kumbang rogi mab ni ka bales neu yingi badwad yalam yingi sha ka jing pansoi han re da pan la yingi na ka bas neu to pan la yingi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jung me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi nang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ. Namara ka jume kalong kaima ka jume ka bor ber ka buram junam la junam Ko try Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jing suk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro yaki jingai jong ka balang jungme badha ka jingsbun jungme to aya ka yaki jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jungme mame ube merbasan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi ong ni atruwa ya ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Hakmi ukun lang brod jong blei hakmi ubakit no yaki pop jong ka prathai suk yangi bala shakhat cha kan ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam chong hok ba man rung apo ka ying ka junga han rai shu ong tang nak tin ka man sem junga kan sakhia hi kamat bat kasnam Christ kan ye kan lam ni sha ka jing yam bom chukul amen.
trong Dong ini ada wai. Toai bakine ke jumaya ki bangila yo pediang kotrai ngi kerpat kin pensai ngi daga jung hikai jung me bat kin penthamai ngi da ke bangin simbenta haki ba kumta ngin long ki babet ban yo ya ke jungai e jong omen sem bakoj dau kres utrai jungi utrai don rain card bat pi Ublay badan bor baron kurkuy pi pa padukon pan mansem bakhod amen tolisuk ej basakriyo try da ka jingya ej jong pi mar kalyang isamu ya ublay Ambar